te yero try ki para banget bat ki dia viewers te shwa banget ai fi ni jingkrani belingkat ko ban ya thu ifi bagi dan ka ying jing duai ha jayau lunch nalin ni duai nam ta ki bapang ki ba shitam ki ba shate ha ki bor jingdom ha ka jing shate mrau ha ka pop kum ha ka jinglien basni ki la ban long ba fi shate mrau ha jing di penbuat how drugs ha ka kiat ha ki jinglien ban pet itu film jakhlia ka jinglien ban currency ka jinglien ban jinglien basni ban no ban bu thit jing thang ban dan ka jing bam yasok ka jing sopsi ki jing khuslai bat shibun ki jing te ma ki jing kendu ke jing kerdu ma ka jing em jampi ba bon rukam ki jing khali ang ga yeng sam te ni penduai fi ha kertang jong Jesus da ka bor jong men sim khut bat u traji su hi un ai ka jing lat lut fi bat shibun ki la yo e ka jing lat lut ka buram ka jing ro ai su trai tentang aku ban keren no dengan video ibalingkat aku ban ong fi kitu ki bakwa ban wan syaka jing syakri yo belai ngan ai kan ka title ni ka jing syakri yo belai kam dei ka pulpit tasngo thu bai kan ni wa ka jing syakri yo belai kam dei ka pulpit ting aku ban ong ni para banget dia viewers kamtam gitu ki batrang baban syakriyo belai ma ban wan syakmat syaka leadership ma kabo belai abu pingi dan la kajong kabo belai ai ka leadership UAP belai ila ban syakriyo belai ngomong ba pimla ban syakriyo belai paro labu ban syakriyo belai kan ma kawan nak aktin jing syakri te belai ong ba ka ki bon gi busong thu bakla ki nang mot bawan syaka jing syakri dengan yo ban yang nak pulpit ma man la sandi dengan keren bangan yo ban yang nak pulpit ki jakak bahe ban yo ban yalap hari to gi pet nak bible ngim yo i kumta kata kadai ka modern invention rai ngida let syaka bible ban syakri yo belai kamut ban syakri ki beriu pia bau Jesus Christ gitu ki senran ngine pet ka model na Jesus Christ habau jisu wan syaka pertai ublei ukpa pa ayu Jesus Christ ban wan syaka pertai jisu wang nu wang ngam semuan nak mentang kita gi bahak wang awan na mentang kita gi bapap bat ki bapang pina du ka gospel Markus pini i habau Jesus Christ ulet ban yalap uyalet ban yalap digi kentien kadang ka bor hagi kentien jong Jesus Christ kan ka bor hagi kentin jong Jesus Christ te shimilayalet yalap tang banyo yang na pulpit nrei o Jesus Christ wan ban yalap ban ya ka hima jong belai wan ban yalap ya ka gospel ka badan bor ban pelat ya ki brio na ki jing jong ki pinpet tang na ka banding kong do pe na ka gospel Markus no ban kong khat ka ba khan rio tertentu pinpet baulet asin gok bau yalap le you lai tu badan ubriu badan yang mensim baman ba tau mensim baman habau Jesus Christ yalap dak ikhtiar bakabor nomor tu mensim ubriu syate ki mensim baman ulah halan tu ubriu ulah halal ulah mi pang tu ubriu ba Jesus Christ ulah be no itu ba kalong kai kalong ka jingat lut ka bakrau itu ubriu bala syate ki mensim baman tapi i bang ong ka jing syakri kam dei tangka pulpit ndrei ka dei ban penpawe kata ka bor jong ublei ban syakri syu mi pet gospel Matius hadin bau Jesus Christ ladat penbaptis yu ulawan men hiarum men sim khut bat ulalet ka jing syak jing it nang taulah sedang ban syakri kibriu jayu lai thu open kiai bapang bau be ki men sim baman kata ka dei ka jing syakri Jesus Christ uang ru igi senran habagi akwa ban long mano ban syong hakti kaman jong ban syong hakti ka diang kaman jong pa Jesus Christ uang lakhat fi ba fin long ba fi kwa ban long nong yalam pi kwa ban long kita ki basan bang pidi ban syakri pidi ban long umrah pidi ban umrah tengok ni pi
Ladapi practically ka jing syakri ublay kam dai basyukran ban entertain hibrio pi penbang khana enre ublay upha yo Jesus Christ ban palat hibrio ni jing te kaju kapor Jesus Christ upha iki senran jung un ban le yu pat ka gospel Matias kal no basypong kilat pen khia iki bapang be iki men sim baman wa ka ikhtiar ka bor upha iki amman sulet yalap na pulpit re ban dale ya taka bandawan rak taka hima ka jong bulai Jesus Christ ong lada ngabe yaki mensim baman daka kesang ti jong bulai taka hima jong bulai kalawan ha pedang jong pi te lada ngidei ban wan rak ban yalap sisa ka gospel ka basisha kau pi kamdei tang mengin syukran syuk kitin jeli jom kamdei ban syuk entertain ki brio ban yok ka platform ban yok lights mo ban bun ki ban light ki ba ayu kamdei kata hari kadai bangi ai pindapat pudi na ki gospel mo jong Matias, Markus, Yohanes, Lukas paro pini kabun ka ministry jong Jesus kadai ka action center kadai ka bau light bet ban yarap ki brio ki ba yu hadu mentaman neru parang pi pet dong ini pet naki ka balang ka spas nam ka balingkong pani bau pol ble yu lai thu bang basibun ki kamba kala jana ki jong pol bawat ki mensim baman ki mino pi pet aka kam ki apostol nong bapra wat lau Philip deu apostol deu yalap uang ba layalap Philip ki mensim baman ki la nyar wat ki la mi ni bri ba dan ka jinglat lu katakan kadai ka jingalap gospel syapet para mangat ni im ha ka pertai ta ka bajinjar han ni im ha ka pertai ka bajinjar pin ban syakri ublay kadai bandan ka hat kadai bandan ka donut ban let ban pelat lut i briu nagi jing e hatu pidan em ban syukran ya ka ketin penbang te ban you like ban you subscribe kata kam dei ka jing syakri ka ni influence you ndre habu blai upha e ki syakri jong blai ka di bandan ka influence lada dan ki briu ki bas sakut aka jing dikiat pihak bandan ka compassion ndre banong oh ka mendi mo mentang ong oh ka dikiat ndre hatu pi sngo thu ne blai tu dikiat hatu pi alap ne ya gospel ki pi khat lem ban alap wan pi dan ka jing dikiat dan penduai pi kertang jong Jesus penyo la lut dan kata compassion ban isen ai ki beri ho Jesus Christ wan u isen ai ki beri dan ka compassion nama kilong kilang berat kelam unong yalam kilang berat kila sakama kelam unong yalam ni dan menta hakaju ka apat basibun ba ki beri ki dan ya kata ka kini gilang berat kil asakma ublai upak ban let ban yet ye gilang berat ki bala sakma ban pen kia i bapang ban be ki men sim baman ban ai kata ka jingtengan hakiki ki bakuslai hatu ngile ne em ya kata bat kani kam dei ka kam ka besuk para bang ka jing syakri beri kam dei ka besuk namar ka diman ya ka diman ya ka por jempi apa pi penduai beri ki wan ngia thu e ka balik praktikal ngia dan kan ga yeng jing duai hang ni ha jalan sulin ha bingil alit ban syakri ubelai ha ki wan ki beri ong tentang ka jing duai ka poi seduk ki ndriu nyau kenta ndriu kan nyau kenta non stop namar ki beri ki lawan bat ki jing e jungki bat ki jing pang jungki bat ki jing sitam jungki bat ki jing syate sakum pimlak ban ong ngan mi no sitam kam dei ka pulpit ka basyuk preach pen create sermon no baong sitang kenta andrei kaji syakri blai ka dei ka piap IT no how blai so piap IT pinumla ban le kaji syakri la da pimpat IT show blai kadan kam kaji IT kaji duai ba pin duai andrei nyau kenta non stop gi beri ban be king men sim baman kadan ka thama ka bang yele kam dai syuk dah jingla jung indre hatungi disiplin em ban syong kejat jong Jesus Christ ban pelet por mar ha ka jing syakri bo syaki men sim baman ken ya khruget bet pet na tu u ayu jong skiba bo ki khun jong skiba kile mnu kilai i ha bagi apostol gilet ban be ksut gilet ban yu kiru gi ong ha ka kertang jong Jesus Christ ngi be i ksut nrai kum butu men sim baman su thu begini ki syuak ki acting ki mendan syai ka bor jong Jesus Christ kila mno waktu mensim baman uno ulak kenrup itu nyomut lalam pat iki bak kila mensau kila mi no lengkut nam tu puli kam ki apostol kita tikam dei mengisuk wah
kajing syakri boleh kawan dengkat Jesus uang no lada ke isi yang akan isi ya biru oh kajing syakri boleh basyakan syak kam dei basyak thap kati pincak khat u kuris lam ler pincak khat u nong ya lap lam ler nong hikai bakala nai naki riu niam naki bam ya kenduk jing nak beki sngau biang ni ai hanrei ha kitu ki baya kenduk sya ke jing kitu sya ki badan nak jing dok jing kerduk ki badan ki ai kin so thu ka jing syakri jong fi kin so thu kin dan namar pidan ka hak am ta joki hanrei wat mut ka perthai kan thap kati fi ka jing syakri kata pincak keren ban hanrei pim dei ban sengap pat pi sengap ya Jesus Kristus terkena samla ki parah ki kena ki barang samlah pi kuat ka jing syakri jong blai kam dei tang ka jing puli teologi kam dei kata kam pat biang fi ka badan kam sywa ka dei ban kala ka momot ni ki pok pidan kam ban yo ya kenduk syo Jesus Kristus banyak kenduk marmet Jesus Kristus bahu hak pelat sisai fi nak no ka jinglin ka basniu ka balatik merawi fi hak ban yo ban mat yo Jesus Kristus mar khamat ndai ban sulet jing sangam tu ndai ba syuyam ndai kadan dadan ka jing kala ka basya baka jing i no i tu ki bab barem kadan kami fi ban apa pila adle ya kata piran kam ban kop yo Kristus ban let jing pen baptis ban ko ngo hadin ba pi kala ka momot kadan kam nang taba pinyo diang ni ka bor pimla ban syakri da ka jing start beriu ka jing syakri ba syang am ka basyukran pulpit tum ngam barok ban nang ta syut yet internet bun hi banang hari ban demonstrate no ka bor dan kam ban yo ka jing pen baptis men sim khu tin jong Jesus Kristus ang pinyo diang ya ka bon dalawan men sim khu fin ong kin nong pla ha judi ajur sama ada bukut ka pertai habang imply kertang jong Jesus kadang ka bor jong jing pen khia kadang ka jing bor jing pelai lu nang ta ada kadang saka sabu boleh untrin yang ai pi untrin leng ba ka jing ya lentiri klau om tang balak pen baptis do men sim khut pet uji Jesus hadin bau la yo pedi ba uji Jesus lapun do men sim rani i ha bau mi nak wa Jordan la ya thu bo ong bau men sim jong boleh wan kum kaparu umpat le ka jing syakri jong boleh let sa ka jing syak jing it syak tenju hari kelau kam le ga jing basuk bupin syakri boleh nomor boleh unum IP yang IP ka jing syakri kat umpat tenju unum a ka jing tenju yo Jesus Kristus ba Jesus Kristus ula adap dah ketin jong boleh udap sya ujab sya setan dah ka ketin jong boleh ni kita ka principle dan ka bor jong ka ketin jong boleh ba ulala manyale yo setan am syu dah ka ketin jong boleh nang ta anda lak mi untuk ulat syaka public ministry ulat ban isen ya gitu ki bapang ya ki nuti ke pelajan syal tamau hang ta ulat ye batko ki bamakla ki bashitam ki badan ki jingja ulat am ta kata ka de ministry kata ka boblay ka ju ka modal kadang apply tam de ka pulpit gidan em ka hak ki beri wan i manang turah ji sungai i ki beri ba jenja ki bashitam ki badan ki jing ki ba syakte syakko makin merau jang pak ngidan em ka mensim le ngidan kata kala along ready pi apa pila ayat coi ka proses wat kuat ya stage ka proses bun ki beri kuat ya proses si kuat ban paunam oh em kam dan jing pamau ka datang ka jing syak keren ka jing syak keren ka bam haduk ba pim de syuk ban sengau pi pen sengap tang Jesus Kristus namar ka thong jong pi ka long ban ko ngu yu blai am ban pen sengap gi beri ka jing syak kan tat nagi niam gi rekam oh pinla pediang syai ka bor pinsyak at nagi balang pinsyak kan tat nagi niam kom pinsyak nagi bahiyang hastamru kin treasure ready ya tangi ready em ndai ban ya thap ngat bahiyang masam ni ketin jong Jesus Kristus wang no wang kin nong syun jong beri kin long nalayang lasam ni pinap ban nak kita praktikal nalayang lasam kin le ban penlip ya kata ka ding jong fi kidai ki balat jing sang hi ki ban le taru ndai ki bam le jing sang ki balat jing sang kin om so hak me la sya ya lam bakla ma sya ya lam ler masyal ki pinap sya ki jing keren ben pi kwa ya jing syakri ready ya kata nah keren ni praktikal adab ya kita bangarang ya tu kita bangaju ong ki senran ta ki bla syakri lang tu kima ya kaju syaki dan si saya ka bo ngimla ban len kata na ka jing ai jong blai pindawan hakan ka jaka jing duai lam duai tang ma para bangai ki dan ki senran ki badan ya kaju ka bo jong men sim khut kali leadership kam dei woi barok ki along senran ki ala ban bek sut ki la ban pikyak bapang la pi ko awan syaka center ni ya pin sai i syaka ta handrai gikeli naki kaknu ka jing syak kan tat iya habanya kaknu ka jing syak kan thok kaknu ka jing syak pin sitam
kabanya nrei kadang ka jinga ine hau Jesus Christ kam dei shu kabor yung Jesus Christ kil ayo ma cha Jesus Christ tingya we re piru syaka jo ka jing penlong senran namar mentaki briu ki pang ki stam ki syakan tat kadang ka jing ka bakrau ka pertai ni dan kam ka lengkha kal aberli kinong trai hiduna kinong trai ki basisha hiduna tagi ya we repi mi nakapap wan shijing kalagamot ni tronya pi kum disciples ka ba Jesus Christ ong kie dalet pelong senran ni jat benri baro no baptis ki hikai ki tinjong blai pelong senran ki pelong namari dan kampal ki senran ni mlaksu kat kane tangang ni jelam ke le aswa ki ba syate ki bor baman ki babun kat nungut ki bale ya kata balik penbe itu ki mensim baman ban pen kia i bapang ban ai ka jing tengan ban ai ka jing kermen ban sai ki nakapap kat nungut kadang jat kani ya katakan ka jing syakri bosya tenam ta ka buram jo utra tungin pan sya ban ki ka revival sya ka revival ka sedang simat ka sedang na itu ijing syong jang fi haka kejat jang Jesus Christ ki ba fi syong di kenta ka jing duai kelam da pu ki jing duai sya jinget ki jing ya dan ka jing ya dai bo blai de hang takan sami ka ministry ka ba shisha am shu ki kentin kalen ki tintin ki ba shupuli na kat theology ba shubut pateng na fi hai ba pin ko o ya tin jong blai la da pi tre ban ko o ka bor kan wan fi ada pintre ban ko o ya tin jong blai pi pen kesan gi niam gi rukam pi subang pi syukut tang na ka jing elak pulpit ngakran syai kani da pin syulap ka jing elak tang na YouTube tendring ya ro itrai ong ngim elak pi nang YouTube ni da ka jing ai jong blai na ka bentang ka buram jong blai syangi i syabar ni ka pulpit ka syabar jong kani ka YouTube mula banong YouTube idai tang 40% daras kadai 40% kadai nilai chi feel bani hendu iki beri hang no giba ya te nam ta ka buram jong blai to sngau thu no shine no iki bang kran nam ta ka buram jong try yaro yo try te gitu gi bampa subscribe na shani ka channel da like ru opinion ki jing kai opinion ru ban ngin pentip fi na ka por ai ka bangi ale nam ta ko blai ma ho blai shibun